baroh ki la ïa poi ha kane ka step ban ïa shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Nga ruh ha kane ka por nga ngeit kan don ka waiñ kaba thymmai ha ki lwa snieh kiba thymmai. Amen. Kan don ka jingpynsleh kaba thymmai, ka level kaba thymmai kaba U Blei un leh ïa ngi ha kane ka step. To mynta ngin ïa phai noh sha ka ktien jong U Blei, kwah phin shah shkor shipor. Ka khubor kaba ngan kren hapdeng jong phi kum ka jinghikai kane ka por ka dei kiba ngeit ha ka spah snem kaba khatduh. Kata ka dei kaba ngan kren ha kane ka por. Ngan repeat sa shisien, kiba ngeit ha ka spah snem kaba khatduh. Te ngan sdang ïa kane ka jingkren jong nga na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 17. Kane ka dei katu ka sngi Pentekost, ka sngi kaba ka sdang ka jingtrei ne ka ïa ka jong U Blei U Mynsiem Bakhuid. U Blei U Mynsiem u la don naduh bym pat shong nongrim ka pyrthei, namar u hi u dei U Blei. Hynrei ka ïa jong ka jingtrei jong u ka sdang ha kane ka sngi. Kine ki dei ki ktien kiba u Petros u kren na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 17. To ngan pule ïa ka kumba ka long. Kan jia ruh ha ki sngi kiba khatduh, ong U Blei, ba ngan theh noh ïa U Mynsiem jong nga halor ka doh baroh. Ha ki khun shynrang jong phi bad ki khun kynthei jong phi, bad kin ïathuhlypa, bad ki samla jong phi kin ithuhpaw, ki tymmen kin phohsniew ki jingphohsniew. Ka dkhot kaba 18. Bad halor ki shakri jong nga, shynrang bad kynthei, ha kita ki sngi ngan theh noh ïa U Mynsiem jong nga, bad kin ïathuhlypa. Kane ka dei kaba u Petros, ha ka jingpyrsad mynsiem U Mynsiem Bakhuid, u quote ne u kren na u prophet Joel, uba la ïathuhlypa kumba 400 ne 500 snem, 400 snem tam mynshuwa, shuwa ka jingwan U Khrist. Une u Joel, lada phin pule na u Joel ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 23 ter ter haduh katu ka dkhot kaba 28. Ba nga la pule ïa phi hynne shaphang ka jingtheh noh ïa U Mynsiem Bakhuid. Ha ka dkhot kaba 23 u ong kumne: To sngewbha phi ki khun ka Seion, bad to lehkmen ha U Trai uba U Blei jong phi, naba un ai ha phi ïa u slap uba nyngkong ha ka jingthew kaba biang. Un ai ïa u slap uba nyngkong ha ka jingthew kaba biang. Bad un pynhap ha phi ïa u slap uba shuwa, bad u slap uba khatduh ha u bnai uba nyngkong. Nangta ynda dep kane, lada phin pule ter ter ter, nangtu ka poi ka dkhot kaba 28, kaba u Petros u kren hynne, ba ki sngi kiba khatduh U Blei un theh noh na U Mynsiem jong u halor ka doh baroh. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por ba ki Khristan ha ka century ne ha ka spah snem kaba nyngkong, ka balang Khristan ka kha ha ka sngi Pentekost. Bad nga ngeit ka jinglong Khristan ha kitu ki por ka dei kaba long pure, kaba long sngur. Ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid ka dei kaba khlaiñ haduh katta katta. Ngi i ki kambah kiba bun kiba jia ïa ki phew hajar ki briew kiba kylla kiba mut. Ngi ïohi ruh wat da ka syrngiew u Petros u pynkhiah ïa ki briew. Da ka jaiñ rumar ka jong u Paul la beh noh ïa ki ksuid. Ki jia ki kambah kiba bun ha katu ka spah snem kaba nyngkong, ka century kaba nyngkong. Hynrei ka khubor jong nga hapdeng jong phi kane ka por ka dei ki Khristan ha ka spah snem kaba khatduh. To ngin ong lang amen. Nga kwah ngan ong ïa phi ka por kaba nga dang kylla kaba mut mynshuwa. Da ki bnai, da ki snem nga kynmaw, lehse da ki snem nga pule beit ïa ka Kam jong ki Apostol. Namar nga kwah ban tip Kumno ki Khristan ha ka first century ne ha ka spah snem kaba nyngkong ki shakri ïa U Trai. Namar nga tip ba dei kane ka dei ka jingshakri kaba shisha. Ha kato ka por kam pat rung satia ka jingsngew briew. Kam pat rung satia ka niam, ka philosophy ne ki jinghikai kiba bun jong ki briew. Ngi pule bha ha kato ka por ïa ki Khristan ha kane ka first century. Ka la ïarap bha ha ka jingshakri Blei bad ha ka rukom ban pynïaid ïa ka jingshakri Blei da kato ka jingpule. Baibl jong nga ha kato ka por mar ïa plied ka la poi beit ïa ki Kam jong ki Apostol namar barabor nga pule ïa ki Kam jong ki Apostol. Hynrei mynta nga shem ba ka jingtrei ka jong U Blei kam kham khraw ha ka spah snem kaba khatduh ban ïa ka spah snem kaba nyngkong. Namar U Blei u ong ïa kine ki kyntien. Nga la pule ïa phi hynne na u Joel ba, to sngewbha phi ki khun ka Sion. To leh kmen ha U Trai uba U Blei jong phi. Namar u ai ïa u slap uba nyngkong ha ka jingthew kaba biang. Hapoh ri Israel, namar ka ri Israel ha kato ka por jong ka Baibl mynshuwa, kim ju leh satia ïa kine ki jingring um ne ki kynja irrigation. Ki Israel ha kato ka por, ha ka por ba ki rep ki riang, ki depend beit ne ki shaniah beit ha u slap uba wan na bneng. Lada ym slap, lada U Blei um kyrkhu, da ym slap, ki jingthung jingtep kim long. Lada ka slap, ki jingthung jingtep ki roi bad ki jingthung jingtep ki seisoh. Bad man la ka por ba ki khun Israel ki shakri bha ïa U Blei, ki roi, ki seisoh. Bad man ka por pat ba ki khun Israel ki jngai na U Trai, ka wan ka jingrang ryngkhiang. Bad ki wan kiei kiei ki bor pynjot jong ka mariang ki bym sngewtynnat satia. Na kata ka daw ha kato ka por ki briew ki shaniah beit ha u slap na bneng haba ki thung ki tep. Bad U Blei barabor ha ka por ba ki thung ki tep, khamtam sha katai ka thaiñ ki ïarep kew, ki ïarep kba, khamtam u kew. Ha ka por ba ki rep kew, ha ka ïa kaba biang U Blei u shait phah ïa u slap uba nyngkong. Ha ka jingthew kaba biang, une u slap uba nyngkong u pynkhilung ïa uto u jingthung jong ki. U pynheh, u pynsan ïa uto u jingthung jong ki. Lada une u slap u palat eh ruh kam long satia, u lah ban pyut noh uto u symbai ne, u lah ban ym khilung shuh, u lah ban sniew noh uto u jingthung. Na kata ka daw u slap uba nyngkong u dei ha ka por bad u dei ruh ha ka jingthew kaba biang. Hynrei ki ong u slap uba khatduh u dei uba hynñiew shah ban ïa u slap uba nyngkong. To ngin ong lang amen. Une u slap uba khatduh u dei uba kham jur. Namar u slap uba khatduh u wan ha ka por ka ban pynmih soh, ban pyni syndon ïa uto u sohkew. Ka dei, u dei u slap uba kham jur kumba ka Baibl ka ong. U phah ïa u slap ha shuwa bad ïa u slap uba khatduh ha u bnai uba nyngkong. Shuwa ban ot, shuwa ban ot ïa u kew, u hap ban wan une u slap uba khatduh. Une u slap uba khatduh u pynsan khatduh ïa une u jingthung. U pynseisoh khatduh ïa une u jingthung. Une u jingthung u ih artat bad ki ïoh ban ot ïa une u kew bad ban lum ïa u hapoh ka thiar. Na kata ka daw une u kew u seisoh bha lada u slap uba khatduh ba U Blei u phah u wan ha ka por kaba biang bad ha ka jingthew kaba biang. Ba une u slap uba khatduh u kham jur hynñiew shah ban ïa uto u slap uba nyngkong. Ka khubor jong nga ha kane ka por, nga kwah ngan kren shaphang ki bangeit ïa ki sngi kiba khatduh. Hooid, nga la ïohi ki Kam jong ki Apostol, ne phi la ïohi ki Kam jong ki Apostol, katto U Blei u leh ha ka spah snem kaba nyngkong. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ki kam bah kiba bun kin jia bad kiei kiei kiba khraw kin jia ha kine ki spah snem kiba khatduh. To ngin ong lang amen. Ngi long fortunate, ne ngi dei ki briew kiba U Blei u la jied ïa ngi. ba ngi lah ngin im ha kine ki sngi kiba khatduh. Bad ha nga hi personally nga ngeit ba kane ka spah snem jong ngi ka lah ban dei ka spah snem kaba khatduh ba U Trai un wan ban shaw noh ïa ka balang. Amen. Baroh ki prophet ki ap ïa kane ka spah snem. Wat ki briew ki jong U Blei kiba dang katto katne spah snem mynshuwa ki ap ïa kane ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kine ki sngi kiba khatduh. Kane ka jingtrei kaba khatduh. Nga kynmaw uwei jong u briew jong U Blei uba kyrteng u Smith Wigglesworth. Une ha ka por ba u ïakren bad uwei u nongïalap, une ruh uwei u dei u nongïalap uba pawnam, u Lester Sumrall. Ha ka por dang ïakren, ha ka por ba dang duwai bad une u Lester Sumrall, u ong ine ki kyntien, u ong, nga ïohi, nga ïohi ka jingtrei kaba khatduh. U ong, nga sliang, nga thrang ba ngan ïohi kane ka jingtrei kaba khatduh. Hynrei kan ym wan ha ka por jong nga. Lehse kan wan ha ka por jong me ne hadien jong me. Ka jingtrei kaba radbah, ka jingtrei kaba khatduh ka jong U Mynsiem Bakhuid. U slap uba khatduh un trei ha kane ka generation ne ka spah snem kaba khatduh jong ka balang. Haleluya. Na kata ka daw nga sngewnguh ïa U Blei ba ngi im ha kine ki sngi kiba khatduh. Nga ngeit ngin ïohi ki jingtrei kiba kham khraw ha kine ki sngi. To nga kwah ngan pynphai ïa phi ki ktien ki jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ha kane ka por. Ba shuwa U Jisu un kiew sha bneng, u ong ïa kine ki kyntien. Lada phin pule na u Markos ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 17. U ong ïa kine ki kyntien. Ynda u la ïashem ïa kito ki 11 ngut shuwa ban kiew sha bneng, nangta ha ka jingshisha ka Baibl ka ong, U Jisu ha kato ka por u ïakren ïa ki, u da sngewsih ïa ka jingbymngeit jong ki, bad u phah ïa ki ban ïalap ïa ka gospel. U ong ïa kine ki kyntien, u ong, lada phin pule na u Markos ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 17 ter ter, ka ong ïa kine ki kyntien. Ynda u la dep kren bad ki, namar bun na pdeng jong ki ki khlem ngeit satia ba U Jisu u la mihpat na ka jingtep bad na kiba ïap. Ynda u la ïashem bad ki, u la sneng ïa ka jingbymngeit jong ki. U ong ïa kine ki kyntien, u ong, khie leit sha ka pyrthei, ïalap ïa ka gospel ha ki jaitbynriew baroh. Ba kine ki dak kin bud ïa kita kiba ngeit. Tang ngin ïa pule Markos ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 17. Kine ki dak kin bud ïa kita kiba ngeit. Ha ka kyrteng jong nga kin beh noh ïa ki ksuid. Kin kren da ki thylliej kiba thymmai. Kin rah noh ïa ki bseiñ. Da ki dih kaei kaei kaba pynsniew ne kaba pynïap kan ym pynsniew ïa ki. Kin buh kti ïa kiba pang bad kita kiba pang kin ïoh khiah. Nga ngeit kane ka dei kaba U Blei un leh ha ka spah snem kaba khatduh. Amen. Ba U Blei ha ka spah snem kaba khatduh un ym pynïeng satia tang ïa uwei u briew. Un ym pynïeng tang ar ngut lai ngut ki nongïalam kiban ïalap ïa ka gospel, kiban hikai lehse ha ki jaka kiba bun jong kane ka pyrthei. Ha ka spah snem kaba khatduh U Trai un sei da ka met ka jong U Khrist, ne un sei da kiba ngeit. To ngin ong lang amen. Namar ha ka spah snem kaba khatduh ka dei ka spah snem kaba U Trai un pynkhreh ka nongleit kurim, kaba khlem sti ne thohbria, ne kaba don kaei kaei kaba kum kata, hynrei kaba khlem jingduna. Haleluya. Un wan shaw ïa kane ka nongleit kurim, ka balang kaba dei ma nga ma phi. Haleluya. Ha ki sngi kiba khatduh U Blei un sei da kiba ngeit. Kam dei shuh tang uwei u briew, hynrei U Blei un pyndonkam da kiba ngeit. Lada une u slap uba hynñiew shah un wan, nga kwah ban ong ïa phi, tang uwei u briew un ym lah satia ban contain ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem jong U Blei. Tang uwei u briew un ym lah satia ban trei ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Lada une u slap uba jur, uba hynñiew shah, man ïa ka sngi Pentekost u wan. Na kata ka daw, kiba ngeit ha ka sngi kiba khatduh ki dei kiba ngeit kiba U Blei u pyndonkam ïa ki. Haleluya. Kane ka dei ka khubor jong nga. Nga ngeit ki la leit kito ki sngi kiba uwei u briew un ïalap ïa ka gospel. Ki la leit kito ki sngi kiba U Blei un pyndonkam tang uwei ne ar ngut ki briew kiba kham phylla kiba U Blei u sei. Kum ha ka por u Isaïah, ha ka por u Jeremiah, wat haduh ka por jong u Ïoannis u nongpynbaptis. Ki la leit kito ki sngi ba U Blei u sei tang ïa ki 12 ngut. Kum ki jong u Petros, kum jong u Ïoannis, kum u Paul bad kiwei kiwei. Ha ki sngi kiba khatduh, ha ka spah snem kiba khatduh, U Trai un sei da ka kynhun jong ki bangeit da ka balang. Haleluya. Namar un pynjanai ïa ka balang ha ka spah snem ne ki sngi kiba khatduh jong ka. Haleluya. Na kata ka daw ba nga kren ïa kane ka khubor, nga ngeit ïa kane kawei, ba kine ki sngi phin ïohi kine ki dak kin bud ïa ki bangeit. Nga sngewnguh ïa U Blei kane ka por namar phi baroh kiba don hangne phi la pdiang ïa U Jisu Khrist, phi dei ki bangeit. Jisu u ong kumne, uto u kpa jong uto u khynnah uba don uto u mynsiem ba khie bhur, u ong ïa kine ki kyntien. Da phin pule na u Lukas ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 23, u ong, lada me lah ban ngeit, kiei kiei baroh ki long kiba lah ïa uta u bangeit. Amen. Jisu haba u ïakren bad uto u khynnah samla pat, ha Lukas ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 27, ba ki synran ha kato ka por ki kylli shaphang uto u khynnah samla. Da phi pule na ka Baibl phin sa shem. Ong ïa kine ki kyntien, Lukas 10:27. Bad ki briew ka bym lah, hynrei bad U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. Na u Lukas ka lynnong kaba 11, nga shim 9, 10, 11. Na u Lukas ka lynnong kaba 11, ha ka por kaba U Jisu u wan nangto na temple, u la dep kren ïa u dieng dymbur kum mynnin. Mynta ki ïaid, ki synran ki shem ba uto u dieng dymbur u la ïap tyrkhong naduh ki thied. U Jisu u ong, to ïoh ma phi ka jingngeit ha U Blei ne ka jingngeit jong U Blei. Lada phi ong ïa une u lum bah long ba la rat noh bad un noh noh sha duriaw, phin ym sngewtitien ha ka dohnud, kan long ïa phi kaei kaei kaba phi ong. Haleluya. Haleluya. Nga ngeit kine ki dei ki sngi kiba U Blei un sei ïa ka met jong U Khrist. Un sei ïa ki bangeit ïa kine ki spah snem kiba khatduh, ba phin pyndonkam ïa ka jingngeit jong phi. To ngin ong lang amen. Lada phi ngeit, kiei kiei baroh ki long kiba lah ïa uta u bangeit. Haleluya. Lada phi tip, lada phi tip ba ka bym lah bad u briew ka long kaba lah bad U Blei jong ngi, phin leh kiei kiei kiba khraw. Haleluya. Haleluya. Blei un ym leh kam bah tang na u briew. Blei un leh kam bah na ka kynthei kaba shet jingshet ha ïing. Blei un leh kam bah na ki khynnah kiba leit skul ha skul. Blei un leh kam bah na ki nongkhaïi kiba ïadie jingdie ha ïew. Blei un leh kam bah ha surok, un leh kam bah, un ym leh tang ha ïing mane. Blei un leh kam bah lehse ha ki restaurant, ha ki jaka bam, ha ki jaka peit kai, ha ki jaka shongkai. U Blei un trei, un theh noh ïa u Mynsiem. Namar kane ka dei ka spah snem kaba khatduh. U Trai un sei ïa ki bangeit. Spah snem kaba khatduh. Haleluya. Na kata ka daw kane ka por nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin sei ïa ka jingngeit jong ngi, ngin pyntreikam ïa ka jingngeit jong ngi kum ha kine ki sngi. Haleluya. Ïa kine ki khubor kan pynkhih ïa phi. Haleluya. Katba nang jur ka jingeh, katba phi nang ïohi ki kam bah. Ong lang amen. Haleluya. Katba u Soitan u nang wan ban ïaleh ïa phi, kata ka burom ka jong U Blei ka nang paw ha ka jingim jong phi. Haleluya. Wan pyndonkam ïa phi, phin jop da ki hajar ngut ki briew. Ki kam bah kiba bun kin jia. Hynñiew shah mynne ka por jong ki apostol ki shuwa. Hynñiew shah mynne ka por jong kito ki bangeit ha ka spah snem. Hooid, ka jingtrei ka jong u Mynsiem jong U Blei ha kato ka spah snem mynshuwa, nga ong ïa phi, ka dei kaba long pure, ka dei kaba long, ka dei kaba don bor haduh katta katta. Haleluya. Kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi u Soitan u pynkulmar ïa ka jingtrei ka kam jong U Blei, hynrei un ym lah. Haleluya. Ka trei u Mynsiem Bakhuid kan kham khraw wat ïa kato ka por ha ka spah snem kaba nyngkong. Haleluya. Trai. Amen. Nga kren khnang ïa kane ka por, ha kane ka por, ïa kane ka khubor, ba na pdeng jong phi nga kwah phin sei ka jingngeit jong phi. Nga kwah phin shaniah ha U Trai. Haleluya. Briew bangeit Um shaniah satia ha lade. U shaniah ha kaei kaba U Jisu u leh. Bad u shaniah ha ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Lada me lah ban ngeit, kiei kiei baroh ki long kiba lah ïa uta uba ngeit.